PUI katu ka jing leben ke sarkar adu ki don ki bala cha ada ka tiargas e kamtoro ki khulung ki kena ki longkeme bale pija asyik Kala long bek tek kom badang sya hikai school ya upa na nong ston hakmat une usipai upa na nong ston ubaju mi pha haki media ba pher bat man haki video ki ba ukran kadai bek tek tang ban persya penrem ya ka seng voice of the people's party VPP pra bat kham tam le ya president jong ka seng kata ya ba arden melabasaya mot haki babun ki video jong upa na nong ston don ki bala kersan ya u bat don ru ki bala peramjur ya u na marka arta jong u bat ha ga nega video ngin yo ya wei ni kiro rang ba u balong ru usipai jong kari ha ga ba une usipai ula kharwet tang ya upa na nong ston na marka tas ngap bat pej hi ya ka video ha du ka bakut khanang ba phin sngo thu shai ba kadar na lor kata ki don ru ki benta ki badon jengmut bat ki balong ru kom ka jing hikai ya phi baro ki basngap bat pe agani ka por nga kwa ban ya detail bat ki ki ba habang yo i bat nga yasngau te ban sa yalam bakla ya ki paj ba kani ka long ka fall kalong ka jing bakla ban ong ban sa yalam bakla da ki brio ki ba klem dawat jing tip ba klem da ayu ba shikwa ban pen feel no ya kata namar kat kum ka constitution jong kari India ban protes kam dei ka jing khang na no uni upa ijru umla iban khang dengan ngan share hang ni ya katuka ka lada ki protes da jing jai apa ki protes ki follow ki rule te to ngan share hang ni sapej te kat kum ka jing kren ka banga ngala pej bahana ka jing kren ka jong uni upa u directly bej kalong bej ka jing tap miau ngam tip su uni upa udon hakanu ka condition gan ula klek beach ne ula tip su ne ula long kelumar kli kadai katahi kat kum ka jing yoi jong ki babun balang hak jing yoi jong ali te imat lada dei u pai jong kan ngala yalami u sa downtown le ne sa Apollo Hospital ban Sumar le se idan jing thut haka perkhat pedan mar ila bakla ya lenti te ini pai imi bale imi menta perlok bale imi agapor badang long MP u agapor badang election u Dr. Ricky iklam kran ye timenta bale karung kenyang hau nga perkhat ba le se ini pa le se hakitu kipor idang le training sepo garo ban study ba ban yu nomor sa ngop nomor ini pa dapat haka sirukom kan ila sa ngop bapli nga pe juga video jong ngan batai mau yong hanang don si hajar ekar kata ka parduyong yong amla pan pentri namar mta te kat kum ka jingbu ya kan ni ka jingbu jong ka jing ka mat ka ba ki bu na kan ka nakaliang jong ka ni ka voice of the people party te ki ong ba ki kwa ba lada phi pli yu du yong pli lang te barok khoj ba kini ki baduk kini ki ba kamai ki ba im jakpo na katuro kini im lang kenya kamai lang kan bale ban chule tang ki high level pat ibatai kumno ka tu ngatrai phi ki basngap philai sngap hai ong kumno ngi tem tan bisa ban pentrai kum ta te bale ka sarkar kamla lada ka NGT ka khang ya kata ho ka NGT ka khang te ka sarkar ka kamram jang ka sarkar kan ban lao ya kata ban ya keren ya kata te ini pa sakawai pat ka ba ngan keren kan kalong ba pa ong ba ya kane ka jing penrungkam ya kini ki bala chongthaj mo pa im tip imuat jeng tip re ngadon ke proof ngan share ni ngan share sampai perlok kadon ka agreement ha usnem arjar arphulai ka adon ka tu ba hapsiu ka sarkar kong hapsiu tat dor kum tu hapsiu sidang dor ne kat kum ba kabu sarkar te balai pa itap miau kum iklan jak tu ngang tu yong bam don kum kata ko pa ngong pipija sai piwat jeng tip ya kai pa namar ba kadon piong ba 4 yo ya kita kinong tre te swaban la kasarkar shwa bagan la tip te uni on song thaj kata kasnem te la de ban recruit da kiwai la de ban tap em da kiwai ki ban rong gitu ti pa syukran matla kam tu ngam tip ka jengkran phingai ja ka jengkran jong ni pa jam nga chutip ba i reporter jong ka maupor wala kata ru ngam tip bisa be na maupor ngam tip kade kani ka jenglong jong i te ban nga la dari mangaru ngabe ku mikini ki temen ki ba klemdon ka jeng snothu na pun tak ba desa ka wei pat ya ka shri simen kat tu ka ja hapo ayu kala don na kan ru ka jing ka
kane ka jing bu jong ki kini ki boys of the property kelak buru ya kane ka mat ba mdei syu ban ailat ya kita ki ban mau ban play kita ki cook cement la ne kita ki factory e gum tu ini pa ye i klem kran e kata yong ba le shalang kan ya kruit kumta ngong pa ye pp imat kelak jong shit men kelak jong shit men phim tip ya kai ka ba ka bu kane ka boys of the people party ka kwa ba pen sange no ya ban play kita ki cook thamai mo ai kan ya ka tu bat ya kata ki cement factory kumalong hapo siri cement barang yaki menta te belai ini pa ye iklami belai iklami hagane ban keren ya kata isngap jar belai ka kret ne situ ka slap ne klemlong ban mi keren kan ya kata ru PUE katu ka jing leben ke sarkar adu ki don ki bala sa ai da ka tiargas kum turu ki kelung ki kena ki longkumi belai pa ye pija chano mi se pa ye ban keren ya kata pisu keren ban kersan dolap ya kane ka ka bamla long pi keren ya kata ka jing jenjar upai ba pipi mioi ka jing kwa jong ka boys of the people pi ka long ba umdan kam ban penmi thmai sho namar ka jing penmi thmai ka long ba ka jing mentoy no umender ubawan ban khayi hang ne POE ka to ka jing yaki menswa ka to ka por bagi yaki gini ki trok ki cement ban pen kiwe ka dor ka jing cha nyon namar ka balik ka sarkar ne gini ki berhon de ban kono yon no kale ka sarkar ka pen im tang ye gitu ki driver truck pat ki bakit ki ba kamai kini khilem em ki du nong ya kata rum long ban ki ipa ye ija sa kata ko por bale phimi pa ye bale philang phidang le sum phidang le chagaro ne phidang le sum hapo garo